Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Choir jong ke Balang Presbyterian Nongpyndeng ke Bahap West Khasi Hills District kalayo ban ai ke jingerwai ke Bakerpang ke Snong Laitryngew ke jingas sang Peit ba ke ba arsin ke por shibaji shiteng Nongpyndeng ke balalong mentakasngi ublay shipotrik ulber arajar arpusau Kabala penkut ya ke jingas sang Khasi Jantia Presbyterian Synod Sepngi ke bakhat ar Kabala long ha ka Balang Laitryngew ka Baham Sora Presbytery East Khasi Hills District. Abak yang ban ai ka jingrwai kila rwai kerpang ya ka Snong Laitryngew ban penkin mau ya ki Missionary abak ki boy ha ka ni ka Snong ki Peit ya ka than sora. Ha ka ni ka jingas sang palat lakngut ki breo kibada ki reungat jong ka Balang Presbyterian kila ya poi naduk dang step haka Balang Laitryngew.